Ka tnat Forest and Environment Department jong ka sorkar Meghalaya hynne ka sngi ka la rakhe ïa ka World Environment Day ha National Institute of Fashion Technology Umsawli halor ka phang pdeng Land Restoration, Desertification and Drought Resilience. Haba kren ha kane ka sngi, u Chief Secretary ka jylla u Bah D.P. Wahlang u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka tnat kaba la lah ban pynlong ïa ka program bad u la kyrmen ba lyngba kane yn sa lah ban pynbha ïa ka jylla. U Bah Wahlang ha ka jingkren u la ban jur ïa lai tylli ki mat, kata ka jingpynsaphriang jingtip, ka jingtreikam bad ka jingangnud. Ka seng kynthei bad ka seng samla jong ka Laitumkhrah Dorbar Pyllun hynne ka sngi ka la pynlong ïa ka program ban rakhe ïa ka World Environment Day. Ka MLA ka East Shillong, Kong Ampareen Lyngdoh, la don bynta lang ha ka jingrakhe ïa kane ka sngi. Ka ophis